kublai phi baro sa kuthup khubor jongi karon Bosco Media Network. Kimat bakong san mentaka sngi kilong. En penlong ka jing thang mombati ban persya ya ka jing kuman ka sorkar jela ban thung ya ka kenhun toket ka balat lut ban sospon kam ki pulit. Smokia ka senjuk ki klit nong sen charge nong Mauring Keneng Community and Rural Development Block halor ka jing hiar dor ki marep. Kerpat ki nong de dokha ban penjen sur ka por khang yo. Pensngau ka senjuk ki klit nong sen char Mauring Keneng Community and Rural Development Block baka sorkar ka de ban sha ki khna ban net yeng mani. Ban ka jing Xerox notes ni jing shim na internet kamla banya pli ya ka jing hikai bahapo kamera kelas. Tementang ini apais ki khubor ki ba company. Kasenjuk ki klit nong sen charge nong ka Mauring Keneng Community and Rural Development Block menta ka sngi kila kendu lang hapo indoor hall smith kila shim ya karai ban kershan ya kasur ki nong maulai ban dawai ka sorkar jela bakadai ban sospon ki pulit ki baladon kti hakaba shim ya ka jing im jung udkhot barim jong ka seng nyautrep National Liberation Council haka khatlai trik jong ubanai baladep. Kani ka kunhon ka penram jur ya ka jing le don bor ki pulit bandrung samaulai klem ka jing tip jong ki bor snong lakum ba kim don kamshu yaki. Kani ka kunhon kala shimru ya ka rai ban penlong ya ka jing thang mombati halat smith hakash pautrik mentau benai haka por hendriu baje janmien ban persya ya ka jing sngap menti jong ka sorkar ban pentre kam ki jing dawa jong ki patba ban bu ya ka jing toket ka balat lut ban weng kam ki pulit ki badon kti haka ba shim ya ka jing im jong ubasi. Thank you. Ya ka jing tip ka jing shai ya ka bangi kum kini lam ni shim ya karai kini celang ka pemerintah ya kini celang karai ka benkom ka ba nilai keren bat ya thir sani bha kalong habde ba kini ka jing klat no jong ba cheris the feel thank you ha ka khalai trik August 2000 arpawai ha ka kti jong ki pulet kata ka ka bangi yetir ngi thai bolos kotu nak kalian jing dalam snong idon ka jing kersan idon ka jing susi jing sudiau ka baba kum kan ka ja hapo kan ka imlang salang jingi ka ba kum ka jai ban reu hi bro khwai thangim la ban pdiang ba on sushim jubor ne dekat jubor ka jing im chuno ru ismo kan ka long ka baba klasibun namar idon ya ka yeng bisar jing sha lada unu boleh tam lada unu boleh tamput ne ubo Pensneudur ki masalang jing sha ka kamram kalong ban kem ban ra jing bisar ai jing bisar kan sim ya karai kata ka de ka ba ni kele jing kwa bani reng susi habede ba jing yap chung ba sir fil tang heu ba kan ni kalong ke ba ni haban paramcur na kele jing kum ki nong sensar snong na kan ni ka than kamar kan ni kalong ke ka bomla ban pediang del leru te ha kan ni jelang karai ka bani sim kalong bana kaliang jing hi kaban kong kolong insim kata kacing penramjur kacing bomla ban pedang nak kalian siki dalam snong cong kini kin report tampil gi derbar snong ba hapa blok morok nang bat ni ong ru ba kan katrak pulit kala le baklasibun halor kan kacing sim ku kai jing im jungu ba ciras tangkeu habide begitu gubenta nak kalian jongi ongi kersane ko sulki ba mulai kai baki ki ya jikmat ni dan iban persya kata Mereka kai ka sinjam pengina kita sinkar sinong ko ginyat itu ka rai mo penai pinta. Mereka ba kita gipai ba no mulai ki dawa baki dawa sosokar ni kersan ya kecing dawa kecuki. Hari habade ba nak kalian cingi ngam sinkar sinong ginyat swakat itu ki mat ni coba nila isim ya karai ko pementa. Bat inang sampai pat ki pat ke bangin nang le nesiden. Bang isu bangi i bah ki pot gisnam ke beladap i kum kejing syak penyap cung ba ki cemal penyang kejia tu ka ki suk mundhar ba ki i ba ani ko sulong penting sa sukut sa tena tak ada umis kobon ong bang pa ban bakan ikan cakno kan cakno kemut hiburan peti ai kan mi sebar hiburan peti ai kan mi sebar namar ngi iba habade bakan jing syak penyap coba serius fil tan kiu ngila bon ong ba kalong ka ke ba tang coba serius fil tan kiu ka kata ru ya ke bol ka ikhtiar jongi ki sorasnong namar balai namar hatu ngi i ba kelap ta kubor pelong lapan iba kata ke jengrung ki pulit apo kasnong ka thau ka ba klem da kan jok tin wan ya orang basnong ne orang badong ne orang bakan pat contok snong kamut kapan i kasenjuk ki kle ki nosan char snong menta ka sngi haka jingalang bala penlong hasmit kilo ong ba kisngo khia shibon halor ka jing hiar dor sindat jong ki marrap jong ka te ka than
Kani ka kunhon kala ong baka sorkar ka ban pet ya kani ka jing ban bu eki yo delang ban bu doru eki marap knang ba kinong rap kin am do nong. Rat ngislek ikan do eki kumcu Minister Agriculture baka dai berpatrekam no ya ka minimum support price baka dai bandon no ya kita kiyo ki hat ki bobiang i wholesale market nam ta kinong rap ni kita ka regulated market baka dai ban pentrekam no wood ya ka financial assistance scheme nam ta kinong rap nitip baka don ka crop insurance scheme hari susi baka ni ka crop insurance scheme haduk mata ngampat i bo nong rap nyo jung matoy bo ka ni ka thain ki jungi ka cingkeli ka he ba sai ka ni ka crop insurance scheme ka cha na ka banta ki tu notified crop ka bakal itu ban support ikinong rap lata ki marep kitat la ni ki syak punculor haki bor mariang rangi i ba ya ka ni ru indawa na sakar badik pentrekam no modor ya kini ki crop insurance scheme bat ada ki state la se kuma po Assam ne po selesar ki don ya kata ka vegetable price ke jungki rebele mi khali akam la no bandon ke vegetable price ada usa sau pinthit na kinong rap pinthit santaka shpodung ka ngatrai lawan ra tah shlong kamut pinthit itu ki bade dukan retail po lai mokra na nong thamai na po mulai la bon poi art pole i ong i bahani kamu ke demand ka don kum nong ila bon ong ba don demand man hani madang makini ngape baki nong rap ngaya kendo kanu pide ubi meta ki ong lai tengka sau tengka napo thanrai lai tengka sau tengka de pilek napo umpernai menta itu jujur bathiet napo thanrai ne napo mobile ar tengka lai tengka tang hani po lat smith no thamai ula keu khatsan sipo khatsan tengka te kemut kai gene tingi pak ba government habde kene benta nakan la katna agriculture ba ka de ban pelong yi cing toket bu punya kai ka daw pelong ba ka jing fair ka dor hadu kan ne ekini ki marap pat nah po jalal jang tengi ong ba indawan skar ba kade ban regulate no ekador kamur suki marap ki budan po kaneka thain ka dong chungi khna ba kan yarap kinorap but Kasunjuk ki kli nong sen charge nong maurang keneng Community and Rural Development Block menta kasngi kalapen sngau baka sorkar kadeban pleno eki skul baro na marka shamjing eki khna ki baduna hakayo kakot ban thiet eki mobile ki balala ban pendon kam hakaban le eki online class bar kilakon turu baka deban sha eki khna ban le chye mani kani ka kunhon kala ong ba ka jingbam sha ki khna bakin let sha ka yeng jong ublei kala long ka jingdu ka bakraw ya ka jinglong man sim jong ki habde ba kaneka jing ni kaneka kham covid 19 namar ngi i ba kam don jumut su ya sarkar ban ong ba sange ban late school late tang kita ki ba lahe namar kaneka la bu jing hadu kata ya ki khna school ki bedino kendong kata di kabe bo sarkar de busutu namar hanong kendong ka online class kam trekam balik kam terekam kadau kulang babu ni ki pai ba ki de ki buduk besuk ki bom kod bor ban thiet mobile namar ka mobile ka bakidon kadi ka bor jumka ka baret ka betelot tiladang instan ni kita ki online class kamut tang ban download situ keynote ne kini kita omla te ka egi jumut kamut sidudang ka bakrau te kumulong mata hingi kerpat ek sokar bakan pelaj no ya kini ke school baro free ikna nadu ki nursery ki egi bakan le no school hadu kena kasten terter kumta kenang ba onla bagi kini kena school jungi kinum kendu cek kata kedai bang kerpat bat sakwai ru habde kini ngelai rairu ban persngau sarkar habde bak kajing ailat no yaki klung nadu ke baret bakin lek simane namar i kene khaj kade ke bomdon jumut bat kamu malak ban pediang bat kade ke rai ke bak klem simla perhat ban ong ba lek jinseng tang kita ki balak kras nam sedang ke bak nam supo kamlong te kene ke kita kala ngi ngong i bakam song lihap te ngi i kamdan hiru kata ke jingma ya ka khoi khia na ada kin lek simane kamul ada kingat kil angat lupa ki lek sayo sahat de kingat kil angat lupa bekimi ne stai namor yo klung hingim la ban sat bi hieng ngi set hieng le la ban stom la ban pang re u lek kai u lek stai umla hi rengi i ba ban ong hi bakin sange no ban lek school sange simane kane ke dikerai ke bobokla na kalian ka department ngi pa ba kade ban weng no kane ban ailat igi kena poro bakin lek school ba simane kata ketika cingkerpat bagai cingketu nak kalian cingi mengilasim kerai hakan ka cinglang pomta lesot temen tai ni apai ki jing pentep badan kam Pilawan page ki khubor ba company ha YouTube channel bat ka Facebook page jong ka channel Don Bosco Media Network Pilaru ban pai ki jing pentep bat ki khubor jong pi ha ki number balabo ha YouTube channel jongi ka Don Bosco Media Network
kini kisngi layo iya ka jingkiu dor ba ka jinghiar dor ba man ka por jong ka dokha habakran ba ki kartu ka ne kinong de kilaya tho ba ka jingpen poi ki dokha shakiyo ka poi bet henre kam poi pat ha ka ju ka por man kasngi teng teng ka poi dala jande ka por khang bat kimban se bande kat bala ka dor haba phai sha ka jingwan the dokha ki brio ki dan la ka jong ka por the pat kani ka bu jing e ya baro arliang namar ka por khang yo ka kloi palat nakaliang kinong de ba nong thet ki bu ka jingkar pa da ka sorkar bakan kampen jelane ka por khang kham tam ha ki singi sajan baka yo do kha ka kham he bar ki le thoru baka nakaliang ka food safety ki juwan jurip man ka arse ne license chi banai aku por live ji sausteng untuk dirasa kesemara lagi yawan lagi dang yawan untuk kita teng bapi iwan lajing terai dua hap man teng untuk lajing tai isu ye hap wan tiet ye teng dawan permen su dawan teng dayu teng cakapan yo rumio su halahat sabe no da fakang san majir hokin kambiang menta sausteng teng sausteng sabajil fakang lawan abe abe teng kamar teng dang sakut dang sa Abdul Kam customer dong yo banai benda di benda yo la chu teman jadi tu long ni tenong song yo ni berapa lai kwai ban lai ke por maju lai melakasi kemudian song yang di kelut i la jong de kalung kalang teng lai kawan kam kelut kawan ba ban long gum ni terjenjat teng dom bahasa jaga dom kali lai jenjar yo kali Kita habis kerja tentang hak sing bahi yang sini catai dalam lajan hajan kan. Kamar ke pha bai. Lang ka poi lang ka poi kenjat lang kamar ka jing hat ni ka pha bai kamar. Mentang puat ka kam ka dot ka kam ka kam dot ka. Lang kam dunador kan berbuat kam dunador entah dalam kam dot ya. Ngirim tip kan nong na stage po na jom hajan na stage teng poi dunamar teng dabulmar kam dunador dunamar ka kidor kalau kita kan mentangasi ka poi kapiang ka poi kam da duna kam da da kata taru yang ya tapi ta benda yo bersam di ais benda kalau malu malam dak data than le mentai bela lilut kumni ni dong la kam chu biang ni kam chu kom ni lawan di dong kelang e di po sajur la kam biang ni mentai lai pin ngadu mesti mandi la yo pin nasi kapot ba kam dak dikenal bi teng di padi phan dan kapot dang di por di e la pha khang habbe customer e kam dak biang dikenal dak kapot Batay ngay na Assam na Andhra Pradesh. Kini ki khaba ni poi dapo Andhra Pradesh ni khaba khabau. Ki kharit ini poi na po Assam. Sipot meno ke wan sek gi tambakan beki sek de bangi menakan dia bangi la. Ai penbet beki khar Andhra. Oh, komite badan yo. Itu ro kila. Bukan bekila bekila. Kita saja macam lihat nana yang apa kata. Itu 340. Long ya katu lai penbet banang ki gila le mundi mah ayu phate gila le bahasa ki koisu kotu bolong cinso itu lo kimia le itu ba wan ngat ki ang ba hari marian yang bangat kata ba komlok ta kalau kita ini sali kata ha ka ba poi na ada perdisi kam dah isu ang nomor si poi ki khalak no nomor itu gila lo kimia kan itu kamar ko la poi slam kila pendek juga rusti dai bani gini ki khaba ki kharet lei bokli kim pun poi ding kita jaki nomor tong mestap la wara no itong mestap nang ke temut dai beji plastik gila imi nang ke temut kita imi na kamdon blok kila poi tak ki beji teng poi tak teng poi tak beji oke be ka poi ki bokli ki poi kadang pi jing teng ha ka blok kali ni ka thut ba nomor kapor kam ni gaduna ta kalau tak awate kali kawan nomor kam surak kita kam biang ni teng kadang kaki bang iwan be direct alak kadang kaki na abon bakang dah tak hi kenya ka jumlah alam dah tak hi na bahwa bukan kapor ta ban ini Kumshi benta ban pendap ya ka course bat ban pen kre ki khna ban tho ya ka examen jangki
teng kinong hikai ki haban yat lat na ki babon ki kendon ni ki khem man pen biang ya ka jingdon kam ki khna la ka long da ki jing pen kre jong ki da ki video ni ki jing record sur ban pen sha ya ka jing hikai jong ki kumbang yo i hakini ki por ba menta la ban sakhi hang ni ba ka jing hikai ka don kam ban long ka ba paka khnang ba ki khna kin la ban ai ra ka ba bhatam ha ka por tho examine tangka jing xerox ya ki notes ne ka jing shim ya ka jing don kam na ki internet kam la ban ya pli ya ka jing hikai jong ki nong hikai ha po ha kamera class kham tam ha ba ka examine kala jan tang ha ka por ar ne lais ni kan long ka ba e ki nong hikai ni ki khna ban pendep ya ka jing puli da ka rukom ka ba de lada ka jing khang jing play school kam long ka ba tikna Mada kitu ki khubor ngila poisa ka bakun tat hadu bangin daya syambyang khublei shibun